Na ka liang ka jong nga, nga kwah ïa kaba tang ban shu pynkynmaw lang ïa baroh, khamtam ïa kito kiba don ha ka bor kaba kham halor ba ngi im ha ka ri synshar paidbah. Bad ha ka ri synshar paidbah ka sur jong u babun balang ka dei kaba ha khmat eh ha baroh ki jingtreikam bad ki rai kiba ka sorkar ka dei ban shim. Bad kata ka sur jong u babun balang ka wan lyngba ka rukom treikam ha kaba ha kino kino ki rai kiba dei ban shim, la ju leh ïa ki lyngba kita ki public hearing lane ki jingpyntip paidbah ïar lane ki meeting, ki jingpynsngewthuh paidbah. Bad kumjuh ruh ka jingsngap ruh na ka shyntur jong ki nongmihkhmat paidbah kiba mihkhmat ïa ka sur jong u babun balang. Te hynrei kaei kaba jia ha kane ka khep, ha kane ka issue ka long ba ngi shem ba imat ka sorkar ka la fail na ka bynta ïa ka ban leh ha kane ka rukom, ban channel ïa kane ka rukom treikam, bad na kata ka daw ka mih kane ka issue. Ha nga hi nga sngew ba kane ka dei ka issue kaba kam da long eh ka issue kaba heh, hynrei tang namar ka jingbym lah ïa ka pyntreikam ha ka rukom kaba dei ka pynmih ïa kine ki jingkulmar, ki jinghuri hura. Nangta shuh shuh sa ka jingmih jong une u Doloi bad kita kiwei pat kiba bym shym la burom la ñiewkor ïa kata ka hok longtrai ka jong ki paidbah, ki trai jaka trai puta, kiba ki Doloi kiba mynshuwa ki la dep ban pynskhem ïa kata ka jinglongtrai ka jong ki. Hynrei kine kiba mynta pat ngim tip na kaei ka daw kaba ki la shu pyrshang ïa ka ban thom da ka bor khlem da sngewthuh sngewthaw ïa kaei kaei bad ka mih kane ka jingkulmar. Te kaei kaba nga don ban ong hangne ka long ba ngi na ka liang jong ngi kum ki paidbah kiba dei ki trai jaka trai puta, kiba dei kiba la im ban rep ban riang ha kane ki bynta jong kine ki khlaw, ha kine ki phra shnong. Ngi ong ba ngi kyntu, nga kyntu ïa ka sorkar, ka sngewbha seh ïa ka ban lum ban lang biang sa shisien, ban consider biang na ka bynta ban open biang ïa ka discussion na ka bynta ban ïoh ban ïathir, ban ïatai, ban ïamir jingmut da kaba phin sngewbha ban khot lang noh ïa baroh kiba ïadon bynta khlem da kheiñ uno ne kano, hynrei khot lang ruh ïa baroh kiba ïadon bynta ha kane ka kam, khnang ba ngi lah ïa ka ban weng noh ïa kine ki jingeh shisyndon na ka bynta ka bit ka biang jong ki paid nongshong shnong. Nga kyntu ruh ïa u Doloi jong ka Elaka, nga ïohsngew mynne ki la bun ki jingshah kynthoh jingshah khynnah, ngam tip kano kaba shisha kano kaba bym shisha. Te hynrei wat la ka long kano kano ka rukom ruh, kum u khlieh nongsynshar uba ki paidbah ki la jied, ki la pynshong ha kato ka shuki, sngewbha ïa ka ban khot, ïa ka ban lum ban lang ïa ki paid, ïa ki raiot, ïa ki khun ki hajar ki jong phi na ka bynta ban ïoh ban ïa pynbit pynbiang ïa kane ka kam. Namar ngim kwah ba kan mih ka jingïakulmar, ngim kwah ba kan mih kano kano ka jingbym sngewthuh jingmut. Ngi kum ki paidbah ngi kwah eh ïa ka ban burom ïa phi kum u khlieh nongsynshar jong ngi. Hynrei ngi sngewkhia ban pyrkhat ïoh ba ki jingleh ki jingkam ki jong phi ki buh pynban ïa ngi ïa ka ding pynkiang ba ngi ngin burom, ngin kohnguh ïa phi kum u nongsynshar u jong ngi. Te kumba ngi la ju ïaid hi na ka por sha ka por ryngkat bad ki paidbah, nga namta ïa lade ruh ngan ïai long ryngkat bad ki paidbah, bad ka hok ka bynta ka jong ki ruh ka dei ban long kaba shngaiñ. Bad shuwa ba ngan pynkut, nga kwah tang ban pynkynmaw ïa ngi ïa kane kawei ba ngi don ka jingngeit ba ki bri kwai ki bri soh ki dei ki jingkyrkhu kiba U Blei u la ai ïa ngi. Bad namar kata ka daw nga kyntu jur ïa baroh ba ngim dei ïa ka ban pyrshang ïa ka ban knieh jubor ïa kane ka jingsuk kaba U Blei u la ai na ka bynta jong ki paidbah nongshong shnong lyngba kine ki ka rep ka riang, naba kin im ha ka jingim ka jong ki kaba man la ka sngi. Nga kyntu ruh ïa baroh, sngewbha wat nym thom da ka bor, namar ha ka jingngeit ka jingsngewthuh jong ngi hi kum ki briew shane shapoh War, lada phi mut ïa ka ban thom bad ban ot ban pom ïa ka trai dieng ka wai jong ka long kumba phi pom phi ot ïa ka khlieh briew. Wat ïaleh pyrshah namar ka buh jingma, ïoh ba phin ngat ha ka jingpynhiar kput. Ym ka jingpynhiar kput jong ngi kum ki briew, hynrei ka jingpynhiar kput jong uta uba na jrong, uba long nongbuh nongthaw u jong ngi. Khublei shibun, nga ngeit ïa kiei kiei kiba bha nangne shakhmat.